Kaseng Hinyo Trap Youth Council mentah kesengi laliban ai ka jeng ai jemut lan kesajasian jangka cika expert committee ka bidebat ka jeng review lan ka jeng pik thamai ya ka state reservation policy. Hagui ni kimat ki pakaseng kala ai kala ong ani kala kentu ya ka expert committee akan apsua ya ka rai jong ka Supreme Court ha ka bidei bagi jeng ai jemut halo ka state reservation policy kadau kalong kaseng kala kadau maka bidai bat ka sub classification of scheduled tribe and scheduled caste ane ka jepanya pihak ya kita ki scheduled tribe and scheduled tribe kadang-kadang mata hapelan gejeng besar juga Supreme Court lembaga State of Punjab versus Davirjit Singh kaseng kalau ang baka Supreme Court kalau simisari kan ka kam baka kadang up dan kadang reserve ya ke judgment ke jongka kemudian kalian juga kaseng ka ang ba keempat bahaya ke expert committee bahkan ayah ke rai hai ke badai baka state reservation policy kaseng ka ang berada ke Supreme Court ke rai baka sub classification jongki scheduled tribe baka scheduled caste kalong katkum ke constitution yang ke India ini kalong ke belum legal kemudian kalian juga kaseng kasukaban ai jengmut bana kamta ka jeng bah kam la ni kajeng bah ya ka reservation policy ka de manlong kumni bagi khasi jantia ki di banyo san 4% ki jai bendu ka di banyo baik 4% ka majulong badi ki wipat ki scheduled tribe di ban ai lai percent henry lada ka sub classification jong ki scheduled tribe ba scheduled caste kamlong kat kum ka retisan charge ka India tadi dari ke Supreme Court karai bakam longkat kum konstitusi juga India nak le jok seng kapen pau ba khandai fly person tadi deban combine lang khandai fly person deban ai na kam tak scheduled tribe jong ke jalla R% bat deban ai nam tak scheduled class bat 100% bat deban ai nam tak unreserved category hakbedi bat aki district bat nak le jok seng kala ong baka reservation ka deban long tadi man kenti no asya kanda fulai person na kam tak scheduled tribe jong gejala ki badan ha gitu ke district R% de ban ai nam tak scheduled caste but 100% pat na kam ta ki unreserved category susu na kalian juga seng kalau ang baka state reservation policy kala klok ni kala kentup lang ya ki scheduled tribe by scheduled caste ha ka wi ke category kata ki scheduled tribe by scheduled caste ki yo lang 100% ha ka reservation naglan jo kaseng kalong baka ni kalong kebabean bakal ai jengmut badi ban penduk no ya kani nagam ta reservation ya ki scheduled tribe by scheduled caste jong gejala debat ai no lai person nagam ta scheduled tribe but R% nagam ta scheduled caste hai jaka banyak combine lang 100% nagam ta ki artli ki kan hun chai penrio koi pat ke jeng ai jengmut kaseng kalong baka don kam ka reservation na kam taki post casual ki contract mat kumjur ki non permanent employees ki batrai haki tanat trai kam bafer jong ka sarkar malada ka po batrai kalong ang talai husni bat kadan rukala ki na mataban pateng yakni ka po trai kam jong ki susu ka sengong baka state reservation policy ka balong menta kamdan kanuduk ka jeng bha hakabedi bagi scientific services bat ki post pakam tak kala ajumur bari mendan ka jeng tha ka pakana ni ka besai halor jong kani susu ka senggal angru bah ka polisi ka bat madani ka ban sapan bah de ban wengno yakinu ki kentien ba ang kari forward la ni ban rabyang syakmat yaki pos ki bam shimla la me pendap hakis nam ki bala dab ni ki bam shimla dan beri ban trai hakini ki kam kum kun nuksan ka len ka senggal ang bah ki reserve category A umlak man pendap kat kum ka jeng dan kam kat kum ka senam ki yakini ki percentage pat ki bala sa na ka kategori A level pendap no haki reserve kategori B nani C kat kum ka jeng la bat kum ka jeng pas ka jong ki susu ka senggal angru ba ya ka reservation ni ka jeng ha ki kam hakita ki border kam blakhat kum kita ki public undertaking bagi government aided institution dewan penne kum juru dewan pensyah ka bedai baka government aided institution kaba misam la batai bha hakani ka reservation policy ada ki school kum ki school SSA ki school ad hoc bagi deficit
da kentup hakataki government aided institution nakana jaka seng ka ong ba de ban mang khandai phlai person kum kata ka combined reservation nakam taki scheduled tribe 8% nakam taki scheduled caste but 100% pat nakam taki unreserved category Umut ya kiwei pat kijat menteri. Hendrai lah dapat ke Supreme Court. Ka ong ba ka sorka kala banwan ra ya ka sub classification. Komut ba fidang la ban divide ya kitrei. No, filak ban divide ya kitrei dan filak ban divide ya kitrei dan ya fimla ban divide. Tribe ka jingdawa ka jongi ka long ba dei bandan ka combine reservation ya ki tribal ki badan apa ka cela jongi. Bat kat kum ka jingkhain ka jongi lada 100% yang bangin ayo khasi jantia 100% yang garu but lai percent yang other tribes ka jingdawa ka jongi ka long ba ka total reservation lane ka combined reservation jong ki tribe ki badan hakani ka cela ka jongi ka de bandai khandai pulai percent but khandai pulai percent ki total ki tribe schedule tribe 8% ki SC but 100% pat kandai ka reserve ki unreserved category kata ka jingdawa ka baningkong ya ka bana kaliang jong seng ngilabu lan ngila ajing mut haka expert committee but hak baidai bat ka district level post ngilai i bah ka reservation policy kumba kalong menta ki ong bah ka district level post ka combined reservation ka di bandai prapo percent ya ki hapo khasi jante hills prapo percent ki khasi jantia hapo garu hills prapo percent ya ki garu lada omdan ba apply khasi hapo garu bat shaniru lada omdan ba apply garu ko khasi hills re kajing mut kajing ong jongi ba hangi kalong ba pi lada ngilayo lada ka Supreme Court ka ong ba Fimla ban classify, ban sub classify. Kemudian fimla ban pihak iki tribal community haka celah. Kemudian kejing nawa kejongi kedi bandan kendai pulai persen ka combined reservation. Te haka jaka berapa persen? Mentala haki district level posuk kedai banwan kendai pulai persen, 8% UST, but 100% kendai yaki unreserved category. Kata kerika baat. Di kabalai ke kejing dawa kejongi, lani kejing ai jingmut kejongi nak yang jong seng kalong ba pinapit ya kani reservation policy ko badan menta. Ki ong 100% u khasi jantia, 100% u garu, 100% other tribes and 100% ya u unreserved category. But hakani ka 100% yang u other scheduled tribe, lakan thop lang ru ya u scheduled caste. Kaong 100% for other scheduled tribes and scheduled caste of the state of Meghalaya. Kumut ba ya ki scheduled caste ru lakan thop lang hakani ka 100%. Tekani ka jingle lani ka jingbu jong ka reservation policy kuma kalong mentaban kan thop lang yu scheduled caste but other scheduled tribes. Kalong ka ek ka ba ngimso ya. Ladai ban piak no shaki arbanta. Kaumut balai persen undai other scheduled tribes jong ka jela ka jongi but 8% undai bandai jong ka scheduled caste. Kata ka jing ai jingmut ka jongi habai dai bat ka 5% ka ba ay ki ada scheduled tribe kasya kari katar kalong ba lada fipet ya ka reservation policy kumba kalong menta kadai tang ka resolution kampat dai ka an kajing ajing mut kajong iya ka expert committee kalong ba ka expert committee kadai ban recommend sa ka sarkar ba kamdai ban syu pelong sa tang kata resolution jo ka sarkar de lada ka kwa banwan ra ya ka policy ka batmai lane kata ka job reservation policy kadai banwan ra da ka an kaumut ba ya kata ka an de banwan ra apo ing dor bar thawan but ai ba ka ing dor bar thawan kan kren kan ya beliau jengmut bat kan pas da ka an khnam bakan kham khlan nama kum ba kalong mentahi kadang datang ka resolution lane kata ka office office memorandum jong ka department lane jong ka sarkar kam khlan kum ba kalong ka an de kata ka de we na ki jingkwa jongi ya ka ni expert committee bakan le but kani kawai ka ba khandai ka jing ajing mut jong ka seng kalong ba kam ya hap ajing sha ba ka reservation policy ndre ke ka bangi yo i kalong ba kani reservation policy ka jongi kala shukle jakhtung chaba pala job reservation ya ki kamru da kani reservation let have admission ha ki school la ne ki jakaban puli kham tambe ki higher study su pendon kambe da kani ka job reservation te artli ki jing ajing mut ki bangi ngil aya ka ya ka sarkar kalong ba ha ka baidai ba ki pus nong hikai namar kumba kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar tli ki school ki ba sarkar kalong trial dari ka penyak daladi kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki ba sarkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging sngo ba ki don ki wi ki jela jong ka negeri ke jong ila da fipet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kan don la ka jong ka teacher cadre ba ki amut ka cadre jong ki no hikai tingi rungi kwa ba ka sarkar jela ka jongi Mdei ban pendon kam da kani ka job reservation policy jong ka jalan re ka de ban wanra da ka an ka bolong betik na benta ka kam thung no ikai ba la da wanra ya kani ka an kumangi laong mene
handai fulai persen ke dibanding ke combined reservation jong KST, R% jong KSC, bat kumjuk 100% jong ki unreserved. Bat hak bayar deiru bat ka jing I admission haki school haki colleges bat kumjuk ru ha khamtam be ki balik pulih nabar syabar jong ka jela hapok ke government kota ngi i ba ka sarkar jela ka pendon kambe da kani ka job reservation policy. Ndai hai ru ka job reservation policy ka khlem kren ban ong ba ban yo admission lane ban lit pulih ya ki jing pulih ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy. Tengi ngismo ba ngin ajing mut ya ka expert committee ba ka dai ban ong ya ka sarkar ban ajing mut ya ka sarkar bala dai ban wan ra no da ka an ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata ka an on la ban wan ra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki balik pulih syabar khamtam ya da ki government kota kalau nganta ka pelila pelilenti ru ya ki ST khamtam ya ki bedai na ka wi gejala banwan shim ya ka reservation jong ki ST ki bedan ha kani gejala ka jongi tengi ngisno banda ngi ajing mut ya ka expert committee ba ya kata ka kendot ka basya yu ST na ka wi gejala ko makalong menta ki snam ki belawan la defipet ya ka reservation policy ko ong ba mo ki garu ki basa ha ki wi gejala ki betip ya ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani gejala ka jongi la ki perlok garu ki jongi na pok garu hills kim la ban thep la ni kim long qualify la sya yu bri na baru ba unwan ban thep la ne ban yo ya ka post jong tu perlok garu jongi ki beden pok garu hills tingi smo ba kani ka condition la ne ka provision kam dei bendan ka reservation policy ko thamai ba nakta kadang mi ong ba ya kani ka basya ya ki bri ki bana ba KST wat lalong khasiru ladau khasi jongi ude ST ubashong syapo Assam ubashong syapo Manipur umla banwan claim ba ban yo ya ka hok jong khasi lanu ST ubade na kani gejala jongi tinging semua bakum kata kendon mendai bendon hak reservation policy ti kita kini gijing ajeng mut jong seng ki khat artli gijing ajeng mut jong seng hak expert committee hak resi ko